Hakatai ka video la banyo ya kipulit ba kidang pahara ya ka office jong ka BGP na kajingwan tur jong ka HYC. Kipat jong ka HYC kiladap da kajing bitar jur bat kila penlong da kajing yaki hakmat jong ka office BGP. Kadao jong katai kajing yaki kadai na kadao ba uway na kinong yalam jong ka BGP usunil diodhar ulakren bat sapriang yaki kubor bomler syapang kaniam Kristan. Ulaong ba ki Kristan ki leben le ko ya ki weibat ki bompat long niam bat panyo ya ki jing mentoy ha ka jella baro ki dei panlong Kristan kani ka jing kren jeng u ka dei ka bomler bat kani ka panlong ya ka jing bitar ka bajur ha ki pat ba nong song snong jong ka jella hi baro koi